Na ka jingwan jing ujor ki Khynnah Ialehkai cricket ka Jylla na ka top women's cricket player under 23 hakinong bniah jongki kata hau head coach lembat u assistant manager kibala ujor Shah Jrong Kti ga Meghalaya Cricket Association Henry namar ka jingbom shimkhya jongki halor ka jing ujor jongki kumta nakalyang kini ki Khynnah kila ujor Shah ka Meghalaya States Commission Women Bat na kalyang ka Meghalaya States Commission for Women ru kalale ya ka Mynta ban shimkam halor ka jing ujor bakila yo ha ka jing ekran bat kila pathai khubor ha ka no phai sngi jong ka shitarik unaitung bat u chairperson ka commission ka kong yaman lang MCM kala ong bakani ka jingja kalakta ikibabun kala ong ru wana kalyang jong ki hadin ka jing ujor na kini ki Khynnah kan thei ka commission kala pin yikendu ya kini ki basha ujor lemar ki Khynnah kan thei ki bla Shah Jrong Kti Bat kalau ong ru bah ka Jingtohkit kini ki bla Shah ujor ki Phla bakila le ya kata ka kam kumta kalau ong bana kalyang ka commission ka pinmi ya ka hukum Shah ka MCE badai ban suspend kat tu kat ni bna yu head coach kat ban ya assistant manager de ban weng no ya ka kam namar ka jingle jong u kadai ka bla kham kta kini ki Khynnah kani ka case jo kini ki under 23 women cricketers team kala kta iki babon mo jadi syukur ban syukur chai kan dia kan ni nama bang ni la le ke tadi ko ban chai nung pong du e bam de ban shim man ni kan ke case ki wan ujor ki Khynnah but maki kila up na do benai December hadu benai May mo kata mut san benai ba kila shu up sawan check commission but ni sa shimti ban ba hangta ban ya kendo bat kim de ban ya kendo ban sien ya kendo tu ban ni sien ban su ko mo ban su to e kata jing e ka jong ti but the reality then jong problem ka jong ti based on that but there can is a khot e kito bin pong ba ki complain against tadi head coach but way pa there the assistant manager no but ngilap pa kada gijing shisha kula violate in the Posh Act no sexual harassment at the workplace but ni so si ban ong ya kata tangka le no kat kun jinja ka nong kata de ni kendo ya ni kendo shi ki mo nge de ka long fair ban ni kendo shi ki ban sngam ki ke bi ka pai but kendo ya ki ro ka tu kena complain ya ki te ni la ba ka de gijing shisha but makiru kimla iban ben kata nama kata shisha ka don they based on that ni sa make the order but can the recommendation from head coach can suspend no you na suspend you to ga ne nai but kam tam le bam dan kan jing ya dai e bat Khynnah mani kan do e bat Khynnah okay the your assistant manager they recommend ba sha ban dismiss ban weng no mar ka kla kham long ba kham associate jinja the na lor kata pada kadon kani kijing puli pada ba kumno kini ki Khynnah kila ai kini complain na do December bat mai tarik ka email maka email ba kini ki officials pada kinong kitkam jong ke MCA pada ki campaign kya kem ya le ye shisni arsi ila ban ong mo ye ila ban up kan henry du san banai ban up pada kala ban ila ban tiang mo di namar makiru kita kisah mo kita officials ru kita nak complain dia mengingi hak kot yaki mai in the girls complain semua kalau ada nak complain jom itu Khynnah nanti tinggi kot yaki but nia kedua nia keren but ni sngap ki statement jom ki but ki baki on nia halor kan nia but kedua ru but ki kaptu kan ni Khynnah nanti oh namar bani di benong fair mo di benong sidang ni no but ngilap kap tu kat negi jinglap ba itsa nang ya thon po legal consultant jomni tamba kawai ngilap ban ong ba ki ai kita ga daw ba kadon kita election to por but kadon ro kita ka court case na ta daw ki pun kam Henry gi jingkeli yang ni pada kalong kum dia kan ni susi ban ong ba shisni arsit klap ban klap kan refi pun kam ni ro khoi mo Henry hadu san banai dia ketuk san panai la banja ki bon ki eki ke jingmai ta ki Khynnah dan ni ki eki ki jingja a lot of things can happen mo ta ka daw ni susi banong ba ki la le ki banong banong morally responsible mo banong instinct ya ga ne ga kam ta dei ba ki Khynnah the safety ki jong ki the very people that they're there
ya kita ki baki don hang to ban ya rap ban ni ban ya da ya ki ya kata ki mle mo te ki ho ya kata ni ya snow ba president bo ong ba kala de ko for ba ong kham wan kala chko office na ka da pe hi ga email tamam dan ba ya thoyo kata ka de ke jing ong ke jong te ya kata pada long issue ong bakale ong institutionally, constitutionally and morally he is responsible also but kiwe yo dia kata de kwe Ri ya unio operations manager pada ni yo I ba ula de ble ka kamna ula de bi tho ya treasurer but you secretary ta kata de tang kamram ka jong te ula de palat ya kata ni appreciate ya kata mo ya kata ka jinglong shuru jong ban ya tho and Ri ukam ban shu shu pada kan tang kata ba sigi kan tu barok khai bam de ban chu snap tang bi yo snow and Ri yo I ke jing jakom kine phi de ban kam mi shakmat kali jing kali wat beli kem le mo tang kata kan chu dan kata ka jing khat ya kan ne ka jing le ka jong kini an got mo Ri ya secretary pada but you treasurer pada te ni so tho la ki jing ya kali jong ni ba ka statement ka jong ki ne ba ki ban sabatai hadian ba maki kilatip tang ba le se mo kum kata ba ong ba ki bo kem ki ken sting ya kan ni but ya gane kam but shim kya ya gane kam but they are responsible morally again constitutionally and institutionally responsible for this no and leitan kata ki kem bo ro ha bo kane ka new apex council I think that ki ya kan do meeting hadian ro ki kem bo kata ka agenda mo dia ya kataro kumbangila kumbangal apau shisha but nginsa kin sabatai bahai napo legal council jongi arwan kin sabatai bah ke ka stand ke jong the secretary mo tingi sosi ban crunch pangkini ke bro khoi ta ba ni hap ni pada kata ka order but recommendation mo kat kum ka bor ka pangidan mo Shupani ya kita bagi lade kita bagi kem le ka badai mo dia kasyong ba ka MCA kata ba ka jurisdiction jom kita kile ni shupani ba ka finding namang ni we have to be true to what we are hearing mo and nothing more nothing less dia kasyong ba ka MCA kale kat kum ka board ba ka constitution jom ki kata ta kam de ka thma ga jom ni ka thma ga jom ki but ngirung ni bun kam ni kwa ro na phim beling ya wan manta si ro ban panchai kini ke eng ki khna ba phim nom ya no ngi pi kwa ban kli no manta na mar beling ni kwa ban ya bun kam ni ki we te kam ya kan ni ngi la dap te ka kam no ngi la panchai but kala dap hopefully kam nom wan chu ha ngi na mar ban ni man ka si ki la mi ki we ki kam mo de they mean will appreciate the press also unless you have very important questions to ask us that we are not clear about long kat bana hi to ai ni tre ka kam jong mo but ya ka badai pada ka thma ba ong ti badai ki jingnya ka jala ne ki jingnya nyala ne ki badai shabar pare te kare ka another domain mo ka bam de ki jong MCD mo te ngishko pan ong ba tang kan dia ro ban kumbang la de kran karang ro ban ye le inspection ban ye le pet but ki pon ki jing do na shisha but ki la ban there's room for improvement mo kum ko khatam ka bam ka di nutrition nang ta pa de ka jing long ki privacy dan dian pa de ko ta kan ter de be ka jing kan to jong ni pa de ko khato ka de na man ta current officials and the president dan pendep no ikan ka kam wet no kana ba kam nom don kata ka jing to te ha ka jing kam pisa kam tam kana ba kim nom suffer mo kim nom don jing te kini kinong kit kam ka we kata bat dah baki jing kadon hang ta kini ki affect pada ki cricketers kin ye le channel kin compete the very dream that they have pada kim nom la ban le kata tini kan tu ye baro ba kin le wood ya kan ya kam kana ba kan ya bet no but cricket team we wish the best ya kan ka cricket association akan nang ya chakmat pan kan tiu nam ya kan ta riba jadi Kumbala ang madamane chapang kini to kani ka case chung imenta ni don akli ki complain jing sha complain ka ban kong mat complain ka ba complain ka ban kong ka dei complain ya armut ki respondent we de head coach we de assistant manager complain ka ba at pa de ya ki saumut
ki MCA member ki babat hak to Khubor arja pusan telang kumba plai kini ki order bagi kylleng jumi ngila labba itu armut kemut kila hak pok Posh Act tekan dia kan matai pihak kan ke section 2 jong ke Posh Act ko ong ba lada ino kino ki payah hak ke pia trailang kin lada ki ai kini ke remarks ma verbal remarks ka panlong bom siutanat ikin thai kin hak pok ka act te u head coach jong yu la hap lang ba ka section jong ka Posh Act te kan dia diu assistant manager pada ka kham long pet kan dia ba ka don kan dia ka physical touch ro kan dia dan tak kadang ngila pas ro ya order ba ya head coach ka dai ban suspend ka tu kan ni benai ya manager pada ka dai ban terminate te lengba kumane bakila kali ba lengba ya kini ki sawut pada ki ex member jong ka bat ki present member jong MCA ro kila ha kondon ba balai kim take action ha to Khubor ya kini ki complain kata ko complain ha 3 December balai 3 December jong 8,000% te lengba kata ngila pas ya ko order ro kumba filoi ba ka MCA lengba ka ombudsman jong ki kin shin ya disciplinary action ki Tesa kawai gitu kejeng kali mana bagi ong ba ngam pensyai kendiat balai present president iklam ngat mo takan ni ka case ka ba poison ni kam ka case ka bangi ong ka pareng ka sumo to bangi la shin hi ka case ka ba file complaint ng ba kitu ki samot kitu ki complainant kadang ba ka complainant kitu ki samot ba ki file ki pen mi ikini ki keteng nrimo te kat kum ka civil court civil suit ngam pensyai kendiat ni la hi ka court kala ban at respondent ladang ni i bangi don kam Henry menai la patai manam bangi la court i present president ni i bang don kam bat ni ngimla ru kata ka action bangin shu at hi ek terteng respondent tak kadang ngimla pan at kum fi hene complainant try lai i ek report ek order ba complainant versus respondent the base na ko tu complain baik pati ai kena ni ai order base lamba ka tu tak kadang iklan pas ek order ka baya dei ban at ban respondent ya President Henry kumba on madam mane nila ai ya kan ko order pada nila directly ya president MCA president ng MCA but in kitkia but in follow up ya kan ni but ban pentrai kam ya kan ko order jumi por ilai phusni in compliance ya kan ka order ladangin ko compliance kan order ke commission pada kan perkhat da kawai kam kumno benle bangin ya dai gitu thai kiba le cricket ba shwa katang ikpa etivan ya sha live rusni by president in ship khai kan haki kumuyong haki case kinu ki aggrieved person lada kim sultanat ya ko order kila ban appeal ya kata kila ban point don raya kata ka nimla araban kan ki ban let shakut lada ki let shakut ni pedang ila follow up ya ko procedure kat kum badai kat kum ka ko bala aya ni ko bor bangin follow ngila le ekam ban.com takashong haki pedang ya kata lada ki let high court and other courts ngi tiang ya kata ngin ni le Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.